Yaroi try te I baba I lawan shim dawai mentala kanop na itu Saubenai ta so benai dai te usnyo te ilami bha namar ba ngilai shendor tang ba katu kadur kelaja ngilai warung ngimlam ti fon nga men sis jan yo nga usnyo janga ulah hap ulah nang jengai te ngapet pat menta ngapet kilami bha te pet kini nang ne man chua kiduna bha nang ne te henre kini ki snyo ki ba thamai kan kini ki ba mi thamai menta te nang ne ru kilami te nga ong I o mento si ba phi fon phi ki don ki briwan shim dawai nang ne te kilai do men sim mo tang ba bon ki husngau phi ru phi husngau te henre ya ji sha phi lami ba te usnyo kini nem kini ki ba mi thamai menta kini ki ba rit kini em kini kin sa he ken te menta dang sau banai te tangkat no un sa he hi ken kini phi wat juk slai re te tu powder ro ngalapen I kum no ban shet te ki tu ki badan men tu sngi hang ni patte ki ladu men sim gen pli ni imat klemi re te pet tapi I ba im ta I don kini ki nyu le nem tang ba phi wat juta rong re ta be de kini ko pniang te kamot phi sakhiap ai uni uni le ta don manu manu ru ki ba mi nyu le pilawan phone nga sebatai phi kum no ban le bat ta be kini ko pniang se yo he ke jing khia uni usnyo jong phi ne uni ubarem uni namar phi kudor snyo am u e ba ha tikini ki snyo ki ba mi menta phi ta hi dala dong kakti phi so tho kan ba ki jam ba kini ki jam ba kini ki snyo ba mi thamai te phin so tho kan ba usnyo umi namar balada umi kumno kini ki bale kini shani ba ki jam ki pharnai te kum ki ba mi na kani kum phniang kini ki ba pharnai te bon ba ki ba phone nga ki ongkong ngami re tamadawan sini dang apet oh kila sedang mi tang ba ki suki ken ban drong ban he mde ken man chu he menta tang ba tangkat ne ru phila ayu kan yu try usnyo ula pher te menta amlong su te kum to ba phidang wan ta ba phi hus ngau hala de te ngai tho kan kini snyo ki ba mi thamai pet kini tho am te juk slai re ha kerteng jisu phin sanang rben shu ma